baro ki paralok parajor ki para banget ki bepet yang ani ka program ka lenong Sabbath school jangi hangani ka por ya ka bangin piliu jingmut pang ka tin jong blay but nga kemen shisha bangan yo kani ka lat lang rengkat bat ki arut ki paralok jonga ki ben ya piliu jingmut lang ya kani lenong ka bakandai Pechua bangin pulih ke tin ju blay ngin ya dem lagi kli bangin pan ke jing start no blay na drong tong ngin ya duai Jisu be ngiwan ban ai ngu yeme sa shi sin pat bamila ai ni kini kalat bangin la ban wan ban ya piliu jing mut ya tin ke jong me try ngilong ki batli ki basuda hende ngi kwa ba umen sim jong me un pin dap ya men sim ke jong ngi ba ke jing mut perkat jong ngi bingila mas ngau tu ya tin ke jong me to long dekat bat ngi hang ni klimat atrai bat ai bangin la ban champang bat bangin la ban piliu jingmut bat bangin ya sam lam lem bat kiwe gi ban patip ya me sngo gi jing kapat jungi gi nong pop ha kateng jisu ngi pan amen ku blai si sin ha gani ka por ngin ya piliu jingmut ya lenong ka bakandai but kaong kum ni long balakar ku yau tau belawan ha kerteng utrai. Deka dekot spell inda jangi la shim na kisam shispa khat pra ka dekot ka ba arpu ar bat arpu lai ngan pule ikani ka dekot. Umau ubalat kinong te kila kelat kentat ula kela long ka kli ka dong. Kane ka long na utrai kalong kaba ipla hakikmat jongi. Te pin shem hakani ka linong mengin yapeliu jengmut ka kren sepang kisam but ka kren sepang kumno habangi wan ban yaro you try ngi wan hakakerteng jong try. Te kisam ki pla sepang ukris kumu breu bat ka kam ke jong u. La jan baro ki kam jong u haga jing temu nak benta ka jing pen im la pen pau hakisam kini de sha pina pet ba hakisam ki lendong ki bala dep nginya i bangila bani i shisha ya ga jing pen pau ka jing im bat ka jing pen im jong kris namata jongi ha ki babon ki rukom ya ga jing im bat ka jing trai kris la pen pau bat pen idur haki bon sen haga jingbet kabajanai. Te ka subject hang ni ke bangin kren ka long shapang ka jinglong blay jong ukris. Bat kumno haga por bo jisu udang don hang ni perthei. Kum ukna ulong shisha uba kongo ulong shisha ukna uba po samrki bat uba yai ruai iki jing rai ki jong ublay ben pen kraw bat pen yero ublay te kamlong shisha ke ke jing lingo yang ngi henrei kade ka nuksa bangi kum ki breu bangin yero ya ublay te ngim lingo kum ka nuksa haba kren shapang ka jing shakri jong u jisu kdaw shakisam haba kren hakisen ran jong u hagalenti sha imayos ukwa yaki bakin shem na kisam yaki saki ba ulong uei. Tekan mau ke tu jing tuk hana ha bau marsin jisu hampor bla mi no de jing tep. Uyat ha tu galenti. Bat kensan kiyo i sawe nong yat bat ki kim tip bau de u jisu. Bat kata ka jing ya keren jong ki para baro arngut parlok kimpai perkat bau tu balai ubayat baki udeu jisu te hang ni jisu ru ukwa ban pen i yaki bat ukwa bakin tip ndai ki pat haga jinglong priu kim tip kimpai perkat udeu jisu bayat lang bat ki te habaro ki sam ling ba ga jing ruai jing sngosen a unong ruai ka jing ai ngo ka jing yaro ka jing yam na ka benta ka jing bishar hok bat ka jing pelat ngila banyo sngo ya ki jing sawa na ka jing duai jong ukris na ka benta ka jing pen im ya ka perthei Yohanes lai kan riu ong no jisu yap na menta jongi knang bangi nginum yo amat ya ka jing penjot
bam jukut nei pengin yo aga jing pen im larangi im hok balarangi yaj aga lenti ko hok jong blai nang ta su su ru hang ni phila ben yo I ba unong ap lang brot blai u la IT la ka jing im u jisu u wan sa ka ni ka prathei ben yap na ka menta ki pop ku jong ni hajing si sang ni mengi gen ben yap na ma mengi ting bi le pop ndai tu jisu ndai ka ta ka jing e ka jong u blai yangi hado bon wan no sa ka ni ka prathei ban ban yapli ya ka jing im nang menta jong ni te ka jing batai sepang u try kum unong ap lang brot bet ya ki breu jong u kum ki lang brot ha ki jaka plang bajir ngam jong u ka pen pau ya ka jing alam jong u blai bat ka jing sumar ka bakar pang jong u na ka benta ki breu jong u bat ru ka jing shania teli jong ki breu ha u blai ba un pendap ya baro ki jing don kam jong ki kine ki jing kular ki jong u blai ki don shai da pen I shai kadar ha ka klin ko jong blai hindai bon sen mengi ki breu ngi shania ha ka jing long breu ngi shania eladi bateng teng ha bengi don ki jing don kam ngi mare sha para breu shwaban mare sha u blai te pila ben I hang ne ba u jisu hi u blai ula pen pau te ka jing sumar ba kerpang na menta jong ni ula kular baladangi shania scam ha u un pen biang bat pendap baro ki jing don kam ki jong ni tama ka jing long breu jong ni ka jing shania ha u blai kalong ka ba telot shisha benda nujore kata te yakis im la junyo baki long kinong ap lang brot iki breu jong ki henrai dai tang u blai shisha u badai hok benyo ya kani keteng namar balai babon ba kis im ki badai ki breu kim pat im kat kum ka kerteng bakrau nini I ka nuksa ka ba nila bani I ba menta kare ka nuksa jong David hakilan nong hakini ki singi ki bangin ya peleu jing mut ngin sa yaling ba ka jing im jong David waru David yala deru u blai hakapor ba u Samuel u pen kentang ya u Samuel u daong ba u blai un sumar ya me u blai un ai ka jing start ya me ben senshar henry ha ka jing long breu u David u hap te haba kumta teng ngi ki breu ngi bo jing keli oh tu u dei long sharai kum nu kumta umla ban sharai ngi umla ban im kat kum u blai la hukum tama ka jing long breu ha ka pop telot ka mensim teng hap si hap tama hang ni ka keren shai ba u dei tang u blai si sha u ba da don hok ba dei hok ban yo ya ka kerteng unong ap lang brot tang ba u blai u ai ngi ka lat ba ngiru ngin yo alam mi ka kerteng u la ai kap ingin ya chusu hang ni ko ong don ki por ki kin hon lang brot jong u blai ki sha jinjar ha ki babon ki jing e kum ka dak jong ka jing bam snob ha bat ka jing kan taj u blai ya ki bon sen ni bo ka ni jing kli o balai mo au blai mi e no yang la long ma e kun swet hendrei kari ka kam ka jong ni ken ka ba u blai setenat tiu e no u blai snob ha bangi ya ha ka linti ka bam dai la ngi nong ngi dei sak ngi nong sharai no ki ong lang ki nong ap lang brot ngi dei ben ya kat kum ka hukum ka ba u blai ula bo hangi to ha ka singi ka bar ong umasaya usha ubasha jinjar bon ba kisam ki batai ka jing sngau balanot e jong u masaya ha ka jing sha kan taj ba jing sha shitom jong u kani ta ka dei shi sha pina pet ha ki old testament ki jing ya tu khana kumno be ki department jing ki yai sha ai ka jing jinjar tapi pengan New Testament anda u Jisu la wan jing ni pertai la kaya u la yai ling ba ka jing long kelung nang ta ka jing long kena nang ta ka jing long samla hado bon darang ba u yai ling ba ki jing shitam hado ka por ka ba u shakri ka ni ka pertai ta ka ba le yalap na ka we ka jaka sha ka we jaka ben penlong senran ni ki breu u sha kan taj wada ki breu la jong ki kan taj ya u
haba ki pediang pergi gentle jayu ki breu lajang ki keren ki bo kho yu ki le kum ni kum tai ban pen diawi kam sim jo but bon sen pini i ha jing yu tu khana pang jisu u jisu bon sen u hablet che shi ki jaka ki baken ja ban puson ban duai sho blei bo blei un ai ka bori u la ban sha ini jing te wat aki ki kot jang ki sam haki lendong ki sam pini i ba u jisuru ula sha kan tat u sha shitong nang ta ka jing ngau si thang jong ka jing ya khlat jong ukris nau kupa ka bala pinjia da ka jing ba no ukris ya ki pop jong ka perthei la ban ngau tho tang da ka ta ka jing ya jan kum ka jing long uwei ublei te prakhat ka jing ya ling ba jong jisu ha pereng ki jing ki jing shitom nang ta kita ki jing ngau si thang ki bang uyat ling ba ka wei ka bang ngila ban ngau thu hang ni u jisu wat la uyat ling ba kita ki jing shitom ki ding kyang ki bawan u ai ti lot yala desha u belai prakhat bo un ba ye ki pop ki jongi kam long ka bakai ka jong long breu da ban ka jing shitom hangi breu long no o ngi ot ngi yam ngi diau ka men sim ngi keren da lai pujat prakhat u jisu par ha ka pop u dan ni ka perthei ju don por bun mudui yala de shino ka jing duai bat ka jing ya shania jo u hau blai ka pada jur shisha ka pada scam shisha dei ka taken ka ba penlong yu u ba un scam ka jing ya ba u nget ba kupa jong u un long rekat ba du dekat bangi ne ya ter hin poi shi ka sngi ka balai ba ka kwa i kong desi ban pen so tho yengi ya ka sngi ka balai shi junam bayai ne ha ka jutang ka jong u tamut ka jutang jong u blai dei to ko ble shibun mem te ko mal ong mem ha sngi balai ka mat deng kalong shi junam bayai ne ha ka jutang jong u blai te hang da hakane hi ka mat deng las ngau thu ba ublei ulong to bayai ne ha ka jutang jong u te ki kita ki jutang ka ka jutang ka jong ublei te kumbang la shem na ka bible ublei ong ba nga long ublei jong pi bat pi pin long ki briu jong brada pi ko ngu yang ngan ker khu ya pi kata ka de ka jutang ka jong ublei hap teng ki briu jong u bat hap de jong u bat ki briu jong u te hang ne ka ong ba lagi pulih hakine ki lenong ki bahajrong ki ong ba ka jutang jong David ka kan thup ya ki jingkular ban kershan ki bom jukut uble ya uthit jong David badru ka jing penman roy ya ki briu jong u bal adang ipe hagi sam kane ngila macam ki nongkong Samuel ka nong bah nyau ka khot basan bat hadu khat nriu bat ka ong ru ba ha kan ka story ka ong ru ba hakatu kapor ki kun Israel kat ba u David dang u Samuel dang sensyare ki hagane hagi Samuel kan nong ba nyau kat basan bat hadu kan riu kane ga thu shapang ki kun Israel bat ki Filistia hang ne ngiyo iba u blei eno ya ki kun Israel bat haba u blei ula pha ya ki bakin lecha kawe gari u blei ula kreleng ba u Samuel bat hakata kapor onda ki briu jong ki rangba jong ki Filistia kila tip ba o ki kun Israel kin sa le hakata ka jaka ngalak klik ka jaka ki thoang ne te ngin saya pule bat kensan kine ki briu jong ki Filistia kila le ban ya le thma ya ki kun Israel onda ki kun Israel kila tip ki kerpat ya u Samuel ba un ang sha oblei la ne ban pan kata ka jinarap na oblei ti hang ne ngi iba ha ka Bible ka ong ba u Samuel ula shim da kulang brot ba ula kenya hang ta bat ula kerpat la lenyar ya oblei na oblei ba oblei nyarap ya u te ngi iba kensan oblei ula sha skor ya ka jing jing yam jong u Samuel ban pelai im ya ki kun Israel bat kumjuru ngila ban shem ha Genesis kalau nong ba at pra ker khot ka ba khatsan hang ne ngi ladang ipule ko ong ba u blei ula kular ya u Jacob ba unom eno ya u
tungnya pule Genesis kelonong gaba arpa pra kerkhot gaba khatsan arpa pra khatsan ko ong ba bat hakmi manga ngadon lem bat me bat ngan ribha ya me hangno ru kat shaba me le bat ngan ya lambiang ya me sha kane gari naba nganom eno ya me tat onda ngala pendep ya kabanga la kula ya kabanga la ong hame ti hang ning is thu ba u blei u kloi ban yarap ya ki briwi jong ulada ki kloi ban pan kata kajing rap na bar u blei shem eno unom eno lane unom kentat ya kata kajutang ka ba ula kular ba unlet dam ta jongi ka jinge ka long ba mangi higi briu ngim long kita ke bayain ha ublei bunsin ngi ngop hagi jing thala jong ka parthe wala ngio iba usim David ulong ba popular ba ha Bible ulong ba ko ngu ya ublei ulong ba yat ket kum kamon ka jong blei penban ladangi pe ba ka studi jong u ka long ba persya kalong persya ya oblei bun kakti jong David ka Bible ko ong baladap ta kas nang tang da kas nam bat ka wer ka jing tlot jong David kalong ba ka jing klim jong te ngis ngo thu ba wat la ki briu wat da ki briu ki bangi ong ngi perkhat ba kilong ki ba klain kata ka jing pen ban na ka we par kaliang kidon kata ka jing duna bat wala kataru henrei ublei eno ayangi wala ngi hap ha ka pop ublei uyai kular ba unbat ya kata kajutang ka ba ula kular nam ta jongi ngina play ka ong ne kajing bitar chila jong blei ka long shisha kajing pen paw ya kajing bishar jong shisha kam ju ne junom namar ba kajing i bom ju ku jong blei ka map ya gi pop jong ki briu ha ki ba kela ka ba mut ho dangi la ba kela ublei utanju yang ngi bat ngi busin ngi mat hagi jing jenjara dangi ngi la bakla penban kata kajing jenjara ne kata kajing ka bangi ya kendu kalong kajing bitar jong blei tang ba ublei kajing bitar jong blei kalong ba kanom ne segi bom jukut namar kajing i jong kamap lut ya ki baro ki jing la jong ngi lada ngi kong ya te kumba dangi pule ba ublei tenju yagi kun Israel da ki sipeu teli ki klam but ka Bible ko ong ba katkum ka jisu thu junga golong ba ublei tenju yagi kun Israel na kamta ba isi yaki henrei ublei tenju yaki da ki sipeu teli ki klam ba pen kia yaki kenang ba onda gilai kendu ki jingi ki jinjar kinsas ngo thu ba pleng dan kalat kalanti da kumbe hendai tangga ba da ka bangin pai sha oblei kan don ka jing pen im yangi te kum ju ngiru ladangi light na oblei ladangi pen kenya kata ka jutang ka ba ula bu na mta jongi bat hapdeng jongi bat jong da si sangin shem kata ka jing to tip ba kan ka jing kamlong ka ba si junam lada ngi pai sha oblei un pai biang changi bat un kener gikti jong bat un pelat yangi na kita ki baro te ka jing ka long ba ngi hi ki briu bapok ngi kumba ong ka kitim pareng mo ngikip asa ya ublei bat ngi yai la kamon la jong te ngin to ngin pe Exodus kalong ka bakat khandai ka khot ka basan bat nriu Exodus khat khandai ka basan bat nriu kaktin ko ong kumne te namar kata lada shisha pikongu ya kaktin jonga bat kular bat sumar ya kajutang jonga te pinlong ka jingken sheu ka badei ka jonga na lor ki briu baro na ba ka perthei baro kalong ngaken pinlong ru hanga ka himaleng do bat ka jai menriu ba kentang kine kiktin ki ba men kren hagi kun Israel te ngilas ngau thu ba ada ngi kongu ya oblei bat sumar ya kajutang jong ngilong kita ki kinong rak ki ngila ban long kita ki saki shaki we ban hikai ki we kum no ban im kata kaching im kat kum kamon ka jong blei bat kum juru Isaya kal nong ka basan punyau kat khot ka ba kan riu ka ong ba Isaya san punyau kan riu ka ong ba na ba nganom ya le hala karta lemne nganom sngau bitar junom namar ka mensim kan dadu no hakmat jonga bat kita ke mensim ki banga la pelong te kumbang la ong ba kajing bitar jong blei habangi le palat na kam julong ka babom jukut re ka don ka
kumnong Kam shipang por. ai kentang shipang por kam ne re hadu ke bakut kadon kata ka limit mo namar ublei u id yangi tem ublei unom isi yangi na ne unom pencitom yangi hadu ke bakut re pencitom yangi tat hadu bangin das ngotu o pleng ngila lek bakla ngila yak lai na ublei tu ondang ngila ngotu gi jing bakla gi jongi ublei u kloy yangi ondang ngila pai biang cha u kloy yangi ban yarap ban serpa ya kata mensim ka balamong kenang namar bau it yangi namar ba kachingi jong u kalong ka bapalat yangi namar ngi long kita ginong tau ki jing tau gi jong u te hagane ka si balai ngis ngotu ba u ble shisha ulong uta u bayai ne ha ka jutang jong u ka jing e kalong ba mangi ngi kendri na u ble Kulay sibun kong desi naman tak tu jing batay jong pi shapang ka jutang ka jong ublay kalong kabayay ne. Kumbangan suban no kendiat ya ka pi laban kendiat shapang u David. Hakapor ublay haba u David wangan ngan sina ya ka temple naman ta jong me atray ublay wang em. Ikti jong me David kilas sa dak senam. Kajing im kajong me kamday ka ba? Kuy. Ndray kakular kajong nga naman ta jong me kaday. Ba kapateng kajong me kita kin tao ya ka temple kajong nga. Di kata kajing kular kajong ublay ya u David. Kamday dengan kajing kular basu ha tangha sla. Udah kular sisa but u ailat yu Solomon ban tau ya ka temple. Ti don kendian ko ban penting biang kita kalong ba ngan puli nang ne ban kren kot wala ka benta jong ubriu ha kata ka jutang kala rem ba ki briu kidang la ban shani ha ka jingkular jong ble ba jukela ya ka jingtmu jong u lengba u mesaya u balawan ra shisha ya baro kahok ya barok kahok bat kajing pen im yau Israel bat ya ka perthei barok ka we uble ula tiba ngi long gi bapop ngimla ban bu ya kata jutang la ngimla ban follow mo ya kata jutang ga ba ula ai te ki ong ba ker kajing berkat bru ge jongi ngila rem ngimla syure ban pai sha uble pen ban uble u it yang hadu kata bat ula bu ya kata ka kular ba un sapha yang ngileng ba o mesaya uji sukris ban yap na kumta jongi tem hoi wala ka benta jong briu ha kata ka jutang kala rem no pen ban uble udang ngila banang syani ha uble da ka ba uble sapha ta um sim ko jong u balong uji sukris kata ka long ba ha ka bakut uble ha ka bakut uble uyaine bat ya ka hima ka ba bom ju ku jong u an sa penjing junom kata ko ban ne Kulay sibun kong desi mentah ngin ya cha ka sni ka basaw bat nga ngokumen ba i ba pensat boy don bat ni hangne ban pensay ngi Sepang usim bam jukut jong kabor bam la yale persya. Kublish bon mem. Ni point no sigas ki basaw. Kamat kumbangi syam hang ne ka ong ba usim bam jukut jong kabor bam la yale persya. To kumbangi tip usim bam jukut de uji sukris. De uji sukris hadin ke jing yap ke jong ula job no bat ke jing yap kam don bor show halor jong u. Tinta gedau ke jingsen shar jong u kalong na bom jukut sha bom jukut ngila ban shem ne ki rom riu khandai ladengi keren shapang kan ne kamat ngine ya ngine pule ne ki sam ka keren ayu shapang utaus em bom jukut terlepas ngilap ladengi pej ha ki sam ar galonong ka dekhot ka benang kong ter ngi shem ba shapang ke jingsen shar hok ke jong u Yesus Kristus. Lalu pulel katkum gini ke dekat ke ya ke bala ai hang ne ni shem shapang ke jing sanshar ba hok jong Yesus Kristus shapang ke jing long lengdo jong u ha ka rukom u Melkisedek. Bad ni shem ro ba de tang ya u hingin mane. Lalu ngi pet ni sam shispa shipeu we ar san bad driu. To kumange ngini ya shakmat ke jing batai shapang u ble kum ukpa jong u Mesaya ka kadeus ka jingken tiu khet yaus em
haba ya us la ting khon sya ka jutang jong uble ta kum bangi ya pule mane sya phanga jutang jong uble ta kani ka sngi ba sauro ngin keren khndet lengkot sya phanga jutang jong uble ngi syam ngi hebru phra ka lanong dekat ka bakhat lai ka ong da ka ba ong ka jutang ba thamai ula penlong rim ye kata ka banengkong te ka banang rim bat banang temen kala jan do no kumangi osnio menne ka de ka jutang ka barim ye ka ba uble ula da pendo kala dang do kala nang ja no hakisam arnyo ka ong ba uble bagane ka sam kali yo I lupa syapang ka jing mi pat ke jong Jisu syapang ke jing kha ke jong Jisu la ngi pet ngi sam arnyo bad ek jingken tiu yo ukum ka step jong ke jutang bathamai ka bom jukut ke ek jutang ke barim la ngi pet ha ka jutang barim ha ka por ba ki bru ki yele pom ki haban lej ban wanra ban kenia ban aingo nang ban yo map ikipom handai kata ke jutang ke bathamai pat ukris dala dehi ula yam na kabanta jengi mantangim den don kam syok wanra masi wanra langbrod ban wanra lang somo shibon ki maran ki bakhoj ngimde don kam syok banra gitu namar gitu kela long rim kela dokno ke e ka ba ujisu ke e ka ba ka kene ka jing keren hang ne ka long ba ngide ban phai sho Jisu habang le pom ngide ban phai ngide ban ngej hau Jisu ba detang hau u ngin yo ke jing map ikipom detang ke snam ke jing u ban la ban pen khoj ktin jong ble ka ong ke snam jong ibarat kam la ban pen khoj ikipom han detang ke snam ke jong Jisu Kris bat ke jing long lang do jong Kris to ke bas ngyo tanat hang ne ka long ba u Jisu om tang ba ulong ulang kenia na kabanta jongi lan ngipet handrei ulong ro urang ba long do unong ya saj watla da uyap na kabanta jongi handrei pleng penban udang ya saj ro ingi kata tok ga jing tre kam ga jing Jisu kanno ba u it yengi tah gane ga ladngi pai hakikam kalau nong khat lai phukun dai ngi syamba ba tangla dangi ngej hau Jisu tangla dangi pai sho Jisu yo ye jing map jing pom ga umesaya usyong hakti ka mon jong uble to kumangi osnyo ka dengi de ban pule syapang ta os bom jukut u Jisu kumno ulolong urang ba leng do kumno ulolong u kata gejutang daladehi kumno bat hang ne ka ong ba umesaya usyong hakti ka mon jong uble to ladangi pai ladangi keren syukran ikene gawe balai Jisu umsyong syakti kadeng ketika diang jong uble ketika mon ka kedeu ayu yengi kapen I ayu tengin ye pek no Matius kala nong gaba arpeusan dekat lai peusau ngiesem onda kumta usem ong hakita syakamon jong to wan piki bala kerkhu ya khpa jonga to yo ya khima ya kabala penkre ya phi na bendang long ka perthei to kum mangi syam hang ne ba ka khti ka mon ka jong uble ka long ba ka de ka liang jong ka jing job ba ka de ka liang jong ya ka ba uble la kerkhu to ka to ngi de ban tim u Jisu u syong sya ka liang ka mon mut sya ka khti ka mon ka jong uble ka mut ba ulong unong job teng ka kum ke jing hikai ngi we pe we ngi de ban sngyot ho ki egita ki badon syek liang kamon ki jong Jisu Kris ke egita ki badon syek liang jong bule la dengi pe shu pe lengkot khenden ki de ki lang borot la dengi pe hang ne ki egita lang borot ki de ki ba ki ba le bha ki de ki bru ki ba sbun ki de ki bru ki ba snyosen elem ki we ban yaram ki badok ki baduk ngide ban sngyot ho ba ha jing im gi jengi ngide ban le ikine gi jing long ngi ban de ban don akor ngide ban yarab iki badok ki duk ngide ban yesel snyosen elem iki to go pai to non namar la dangi le kum gene ngide ban sngyot ho ba ngi don ha kliang kamon la dangim le ikine ngi don ha kliang kadeng
to syuk ke jing batai syapang utrai bat upalapan slek ka ai jing mut syapang ke jing thumu ban itho ya unai Mesaya jong u David bat utrai hi to hakabakut hi ukris ulong unong job halor kinong shon jong u bharo tala dengi pej ba u Jisu kumbang itip kinong shon jong u Jisu Kris ke kinong shon lada keren kinong shon amde tangwei hande shibon kinong shon lada keren de u soitan u de wei bat om tang yo soitan lada ngi puleh hane hande ke jingya bro ka de ka wei kinong shon ya ka ba on sependuk no ke ketin jong blai kumba apostol Paul keren to ukris ula job ya ke jingyam ula mi pan but u Jisu Kris ro ula job ya usoitan da bad ga hok kala job ya ka ba ya ka basniu da ban penlong ya ke nong shon ka jaka yu ke jat ka de ka rukom ta kumangi shem na ki sam ba ka ong ba utra ban penlong ya ke nong shon ka jing yu ka jat ka ru ke jat ka de ka rukom kabala ju le da kis em ka rimi ngi hakipor handai le da pek yu ke jat ka mud ban long yu ke jat ka mud ban penrem da ban mud la sya job kata de ba ujisu ula job iginong shon ula sanchar ula kurup ya ka bor sanchar ge jong boman namar ba ula job igane ka ya gane ha ge jingwan arsen ge jong namar nado ba ka por ge jing ipat jong ula job lupa ya gane ten ka da ula shimno ya ka bor sanchar ba ula sanchar no ya baro Henry udeng sanchar jong Kris hang nei umde utiar jong ke jing le no ngin syam bahak hakisam ar khandai ka ong ba u Jisu Kris udon udeng sanchar nar ka bamud hita ladengi pej udeng sanchar nar lada pipej yonar pemla ban penpaj deunar bu penpaj iki badon iki mau ladengi pej deunar bu penpaj igine kamud ba kedeng deng sanchar nar kamud ba omdon syok bala ban yele bat u Jisu Kris namar udon utau deng namar ka kedeu ba udeng sanchar nar ya udeng sanchar ding do la juban da kinong yelam kum mengi pej hi ha syapanga Esther syapanga Usem udon yo udeng do teng udeng do ku kedeu yengi kum lada don deng do kedeu kum kinong yelam lan ngi don udeng do kamut bangilong kinong yelam hakapor handai aron ro udon udeng do ta shibon ga keren lada ngi pej hagi jingban pau ar pheunyau jingban pau khat ar san ine pej khendiat syapang ke eka keren syapang unai udeng sanchar ka keren syapang ke de syapang tang udeng sanchar namar lada de udeng de da udeng tang udeng hi kamut ba ka hima ke jing sanchar ke jong Jisu kamne arap nyu bat ka ong bat un sanchar ki da udeng sanchar kumba perluet jin ye ki khiu jong unong thau khiu kumba ngaro ngapdiang na okpa to ka udeng sanchar nar kamut ba omla syo ban yele ban job de udeng sanchar nar hi ba penpan egi what like yakis em baman la ai kalat yaki bakin kelah ke bamud bat bakin pendem ha Mesaya namar ka deh da ba u Jisu ula job ya keperthei ula job de ke jing jihap ke jung kum ta kis em baro keperthei ke deban mani dem no ya u ka keten ke jong ble ka ong Matius ar phra khat phra ka ong la ai hanga ka bor ha ka beneng bat ha kendeu kum ta la de kis em jong keperthei ki deban dem no ha Jisu ka wei ka paus phang ka jing job ba khrau jong Jisu Kris kumbangi shem kumno ba Jisu u job bat ka jing sanchar bat ka jing wan ke jong u ngi shem how Daniel nye ar nyo ka keren syapang ka jing wan ka hima ba bom jukut ke jong Jisu Kris tu ka jing keli hang ne ka ong katno kalong gap sneu tanat banti ba oj hakabakun ka baha kan sa job halor ke jing sneu ya ke jing bishar ba hok on sa ai bat ke jing pang jing jar barok kan sakut
bat do no kumno kan ne kejing sisa ka ai jing pentengan yingi menta habana ke liang ke kenja beriu la pau ba kejing sniu ke senchar bat ka jom ladang ipet ha ka bible ke de Yesus Kristus ba jom ladang ha pet ha ngipet ha kejing long beriu teng ka pop ka senchar menta ka pop ka jom to kumno ka ne ka keten ke jong ble ka ai ngi kejing pentengan ladang ipet ha ki rom arpwe bat de ka rom khat arpwe ka keren ngi shapang ka ong ba what I ba on job no ye me da ka jong ka besniu Henry to job no ma me ka besniu da ka ba ha ka keten ke jong ble ka ai ngi ta ka jingkermen yang bangi de ban job no ye ka besniu walar ga ime ha ka perthe ka besniu kade kadang don lat yang la dengi IT shop ble namar ba ble uyarap yang la dengi don ha ka jing tulot ha ka jing na uyarap yang bangin job no tungi ne poi she ka sngi ka basan kumbangi keren mene shapang ke jinglong lang do ke jong jisu babom jukut jong u na ke jing khen melki sedem tungi ne ye ngine pej ha ka ne ke jinglong lang do ke jong jisu hakis ke jing keli hang ne ka ong kumno ke jinglong lang do jong jisu kalong kala kerpang bat ke jing kermen bakrau ayu ko bangila ban shem ha ke jinglong lang do jong u tungi ya phailang ini pule ne ke Hebrew de ka keren bahasa phang ke jinglong lang do ke jong jisu Hebrew kala nong ka basau de khat ka bak khatsan sau kala nong do khat ka khatsan ka keren ba namar ngimdon urang ba lengdo ubamla ban yes ngeu lembat gijing telot jungi Henry ya ulo penshoy iki bar streaming Henry klempom ke jinglong lengdo jong Jesus Kristus kalong ka balkerpang watla da ulong kumu briu udon gijing telot kungihi penban syam la lepop ke tangka wero taga ke jinglong kata karakter ke jinglong lengdo ke jong jisu ngene pej haki Hebrew kalau nong ka banyau de khat ka ba arpheundriu to kumno kita gi balai kata ga jinglong lengdo jong su ka long ka berkepang namar ulang do urang ba lengdo uba kumuta ula bit yengi ngene pej ke jinglong lengdo jong jisu ke ikta ke jinglong uba khoj uba lui ubam da bit ngin ubal kerpang na kipom badia wala penlong kham hak le ya ki beneng ubom don kam halakas ngi kum kita kedang ba lengdo ban kenia jing kenia shua namar kipop laki jonghi bad haden kata namar kipop upai lang tengini ngin syamba ujisu ude shisha uta rang ba lengdo de namar ba habangi pej hakapor men handai kumno ki kenia ki ai kenia ki ai ki merat ban kinya ki de ban pej bahayo merat bajana ite ki de bomdon jingtha ude ban don ba pura bha don bapang don ke jing mong te ki haban wanra yo ta ban lik kinya tengini semro hangne ba ujisu ro ulong bak hoj ba bolului ubam dabit ngit kamut ke yeng parsi ba getu u langbron mensua ke yeng parsi ujisu namar ba ujisu long bak hoj ubam da bitngin ubam don kata ki jing tha brea tinegda ka ulong ba bit ban long uta ulang kenia bat ulong do bom jukut na ki jing khen balai ulong do bom jukut ngine pej hangne nyeu arpheu lai bat kita sisa shibon la penlong lengdo namar la pendep la penpep ye ki banne de ki jingyam ki jinglong long do hakapor kumu aron ki jinglong long do yang jong ki tang sipor hakapor hakarta ka ba sispa khandai pheu tang khumta ka karta ke jong ki Henry yo jisu hi ka jinglong long do jong u bom jukut ka tin jong blehi ka ong ba har pheu sau ka ong Henry unei namar ba ulong yaisa bom jukut udon ke jinglong lengdo ka bom kela
Ubleu labu ya Mesaya bat kijinglong bom jukun. Bat kijinglong lang do hakakardan kabakraw tam balakhin na Melkisedek. Uturay lupan skem yikitin jong uda kijingkular kabatlem. Kumbangi syam yikitin kijong ublehi ba ujisu ba ubleu la penlong ya ujisu halor kilang do jong kani keperti bara. Bat long ro tang ma uhi urang ba lengdo ubayai sa bom jukut. Hang ka ong Henry ka jing keren ka jong ublei om tang ba ubleu ong ngan penlong ime urang ba lengdo. Ini pet hakisam sispa chipeu ka dekat ka basau bat san ka keren ngi deban senyot ho bagne utrai ula smai om tang ba ubleu ong ba memen long u lengdo bom jukut Henry de ka ba usmai de ka ba usmai uong bat unom kelah ka bemut kamut ba ubleu kelah syo ya ke ka ba ula ong mut ula ong meme long lengdo bom jukut ha ka rukom Melkisedek lagi pet dan nagi Hebrew ro ndrukat para ka ong ba ubleu julong ubleu balamler ya ka ba ubleu ula ong ya kata ula pendem nyep na kisem Israel kimla ban pendep na kon syakene ke kerdan jinglong lengdo kumbang yo snyo ba ujisu de uta ulengdo ubahalor kimpat namar ba kijinglong lengdo jong kitang sipor haba ke jingthok ke keren syapangus ne ki briu baki ajing kenia ka theu baki wanra ekimran ban kenia sya ulengdo uba kenia aingu yeki teng haba hagapor menhendai ki haba ki wanra ki marat ban kini aingo nak benta ga pop jongki ki wanra syaulong do hande lan ngi pej menta uji suda la dei ulang kini ulong to marat kamut ba ulong ta ulang beron ba dala dei hi ulong do kajo hi kapor ba ulong do ba ulong lang kini sam sis pa si peu kabo kerpang ya Mesaya na ki pat kis bat kilang do Israel dan kita kedaw ka per bah ke jinglong long do ke jong jisu bat ki breu hang ne perthe ke jinglong long do bom jukut jong Kris kawan na Melkisedek ubalong para ar teng ka penlong ingi bangin deban ni arteten bah ne Melkisedek haki Genesis kat saw kat pra arpeu ka ong hagin ke sabas kul ka ong ba uni Melkisedek baru jisu kilong ulong ubalong bara ar ka jong ka Salem ka bemut ke Jerusalem baru longdo jong ubah hakle tam ka testament ka barim kam jukran syaphango David lene ya nunu pat kis Israel ki ba bit dor ki jing londo kum Melkisedek hande tang kisam chispa shipeu kumbangi tibba ude tang jisu ba bit ban long rang ba lengdo to ka jingkeli ka hangne ki ong ki kat ko ne ki jingkedeu jong ba ka jinglong long do jong Jesus ka kham khrau tam ban na ki wepan to kumbang yo snyo ba jisu ba ka jinglong long do jong jisu ka ulong ba bid ba ulong ba kham khrau ban ki we namar ba don ulong ba khoj don ke jingtho namar ba ki jinglong long do jong beri porman shua ki haban kenia shua yelade ban pen khoj shua gi pom dan kedaw kidon pom tekat bayo jisu pan don ke jing tho bria dan kedaw ukham khrau ban tam na ki wepat ki jing long do ka kam jong ke jing pen yesuk jong Kris kumutaw long do ubajanai bar wasngiolem ye ki briu jong u ka sngos khem ka bajunom ha ka ban yaisa ha ka jing don jong ublehi ka jing long do bakenjas jong Kris kan penduk pendam no ye ki jing senchar jong ke jing sniu tang po ki donot jong ki briu Henry ha ka perthe ya barok kawe tega ke jinglong lengdo ke jong jisu ko muya asnyo kan penduk pendam no ya ka pom nabar ba ubleu isi ya ka pom ten ke daw ba ubleu penduk no ya ke jing sniu jong ka pom kum tama uhi kum ba ulong rang ba lengdo kum ba udala dehi ulalong briu hangi usnyo tho ik jing telot ki jongi haba uyasaj hakmat kupa jong utip ba teng ngimla ban yelek persya kita gi pom namar usnyo tho ba
namar u daladehi ula long beriu ula mat igini kijing telot ten tegedau u yarab ingina kijing telot kijongi kijing long dok ba pelatam jong ukuris sisa kadawa juri kijing kongo bat kijing syania jongi kege baron kami ngi bangi deban kongo ban syania hau Yesus Kristus katade ka ba Yesus udawanangi takat Bless bon ba pinsait bor ya ga jing pin snow to ya ga sngi ka basau ka bakren chapang usem bam jukut ba ki bor snil kimla ban job yo nama udai ublay badan bor ba ga sngi basan ka kren chapang utaw lingdo ublay sisa udai yo jisu udai ulingdo bam jukut ho ni bon ki lingdo handai jisu udai halor jengki baru day unong ya saj na menta kejangi wat hadu menta klip matru udang ya saj na menta jangi hakmat kupa tiban penkut ya gani kejing ya peliu jumut jangi ngakwa ban ong ba habangi ruai nginda pet ba ki sam kejing ruai sam pinya i ba kejing ro kadai tang hak keteng jong blai ba udai uling do bahalor tam udai usem ubam jukut udai ublai ba IT ya kejing im kejangi te kani kapen wanra ya ke jinglong ban ya ke jing perkat jemut perkat jongi ban ong batang ublei si shahi ngi dei ban ya ro om ya ki briu ndai tang ya u blei namar belei u ong te hakapor bukuran hau Moses ngalong bangalong ngadei ublei ngan yai ne junam serta jing in tingi kum ki briu ngi dei ban bo ya kada jing shania ke jing ko ngu ke jongi ha ublei la ngi pan ya ke jing yarap na ublei shisha ngi la ban im de shwa mangi pen kut na kwa ban bo i ni jing keli ya ki paralok para George ngi ki para bangi ki bapet ya kan ka program sabas school jing ya piliu jing mut ya ke nong ka khandai kani ke jing keli ngakwa ba pin bo ka jing mut berkat jong pi la pi yo alat ban jubab pi la ban jubab harum jong ni ka program kumno bau blei ulapen pau ya ke jing yai ne ka bam jukela jong ka jutang wat la hapdeng ka jing bam yai ne jong ngi ki brio ka jing pen scam sho ayu ka bawan lam hakikon jong blei ki badan ha ka jing yale minta kasi te ka jing wat hani ko ha ngano ko dur bagini ki jing kular ki jong blei ki long ki bam kela ki bayai ne te kumno ngi ki brio ngi la ban bo ka jing shamya jongi ha ki jing kular jong blai te bangin pen kut yang ni program kwa ban ong kong desi ba in yalam ya jing duai Teng duai pa jing bab deng ku be shibun ya ka jing don lim rat ka jong me bat ngi na do basdang hadu bakut kane ka jing ya peliu jing mutrai ku be shibun ya mesti makut jong me ba me mala tishle lor jongi bangin sngo thu trai kan rat bat sngo ba to nang ya don lim rat pat ngi kat ba ngi nang ya yai peteng ban peliu jing mut na ka wi ka quarter sha ka wi pat ngi duai ba me men don lim rat pat ngi hoi trai ka bor jongi ngi mla ba sngo thu andre ngi don kam yong mesti makut jong me ku be shibun trai kan rat ki jing le ba gi jong me ngi na ba ya ki ngi pan ngi ngu ngi dem ha ka kerteng jisu belong no pun im but no sis pa jongi ba im shagi bom chikut ki bom chikut amen